Ka shlem ai jinghikai ban tip ïa ka tem ka put, ka rwai ka siaw, ïa kaba la tip kum ka Rainbow of Sounds Music Academy kan pynlait paidbah ïa kawei ka jingrwai thymmai, ïa kaba la buh ba kan dei ka theme song jong katei ka shlem ai jinghikai kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District. Ïa kane ka jingrwai la khreh ban pynmih noh ha ka 20 tarik u Nohprah, kaba lah ban kdew ba ka jingpynlait paidbah ïa katei ka jingrwai lane ka theme song kan dei ha ka sngi kaba katei ka shlem ai jinghikai kan pynlong ïa ka concert, kaban long kum shi bynta ban pynshlur ïa ki khynnah pule jong katei ka shlem ai jinghikai ban pynmlien ïa ki ba kin kiew ha ki rynsan rwai bad ki rynsan tem. Do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, so, fa, so, la, so, la, ti, la, ti, do. Learn and create. Learn and create. Learn and create. Rainbow Sound. Chipra Tent House, ban pynriam ïa ki ïing jingkhawai, ban pynbang ïa ka sound ha ka shad ka rwai, bad shibun ki tiar ngi ai wai. Phone sha ngi ha u number 9436988503. Chipra Tent House.